Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong ka bas ngo sarong yawe samlarang ba jong kadong kathan mau kerwat ubadairu presiden ka seng hinyo trap Aceh National Movement ubadan shisha kata kemensi man syakri pat bat banyarap yaki baduk basung Uniu de samla Lombok Star Marwen presiden HANM Southwest Khasi Hills District usamla Lombok Star ulali yaki kambha ya kadong kathan dah bathit hi ya ka ambulance kabawla ang nut aslam bha dah jing thmu ban ai ka jing shakri ka bakham bha ban ket ikinong pang kebedan kam ka jing yarap ka jing thmu ka janga ban sei ya ka ambulance kalong ba kabaningkong ba ngayu i ba hangni hapo kadong than ka jungi ngidot kam sha kita ki ambulance ban yarap ban ket ya ki nongpang te denak ta kadaw ba kajing temu kajanga bangan saya kena ke ambulans kalong baik banyarap kamtam ya kibreu ki baduk bat ki barangli te ngakirman scam nadu mencua hakipur bangadang samla bat hakipur bangadang jon hakiseng bahalang ya kebang la jon hakiseng bahalang nadu usnam arhajar khatar kata haka HANM te hatu mentang adang dei udkhat jangka HANM bat ngalong ru uwei unong kitkam jangka HANM jongka Southwest Khasi Hills District ngelabat kum presiden. Pede nak tak kadaw bang ngelabat ya kene kekerdan kum presiden jongka Southwest Khasi Hills District. Bat kajing temu kajangan nadu mencua ke urlong kumne ya ke bang layo bansai ya kene ke ambulan. ya kani ka ambulance layo on pelat pat ba do ba renek tan dingdo MLA ka mau kerwan ha ka hendriu tarik ubenai jemang arhajar arpoar bat kumbalong menta kani ka ambulance kalala ban ai ka jing shakri ki babun wut ki pat ba ka dong ka than ka bakham song sarong shphang niu samla kalong ba wat ha ka jing long nong yalam seng bhalang uniu samla ujuk penlot ya ka por bat ka bor met jong u banet shaw bat ket di kinong pang na keleng ki jaka ban pen poi she ki jaka ai jing sumar kum ka CHC mau kerwan bat ha shalong bat teng teng klem da shem pisa wat shiting karu ya kilong yeng ki bajenjar el Hak badai bat unongnya jong kene ke ambulans ya menta ngadang la hida ka bor lade ban lekit ya kinong pang nang ne sa shalong lane naki nong kendong sya si mukruat te kadon hi kajing kwa jong ha bangan bu yuk tu bar nrai haduk menta ngampat la namar ba ngampat yo yuk tau bar uba long banyarap yang ha ban siu kalong kebae namar ba mangangam dei utau ubriu uba bisnes haduk kata-kata nrai ngasu belas ngi ngasu belas ngi te hiam menta ngasiam jing haduk kata-kata nrai ngasa persyang hi ban tau ya kilat kilenti kumno bangan bu driver bat kumno bangan siu ya udriver banyak ya kani ambulans yang persyangkat bala kabayai na kebenta ban bu ya udriver balong permanen jong kani ambulans kenang ba kan yoru kajing ai kam ai jam ya kikun samla jong kadong kathan ke jongi bat hakaju kaporu kan yarap kam sibun yu pajpa na kementa ban kat ka bapun ki pajpa yang alani kat ki bapun ya uni driver kan ne kali kamnong long ban stop ane kamnong long ban sange rekat balak kabayai ngan persyang bakani ka ambulans ka jong akan long bet ba kan let ban telun ya kikam ban syakri yu pajpa na kementa kadong kathan ke jongi haj ya kata kajing yarap ya ki pajba alai kala yarap sibun na kementa ki pajba jong kadong kathan ngalasai ya kini ka ambulans terhadap si penai tampura bat hadu kini kisngi nadu kepor bangasai kini ka ambulans kadang sang thaj ngathai kumbas ndru lani ndru ladi nyosngi haka si benai tam ya ke banglasai bat kalong ru kajing kerku ya ki pajba jong kini kadong kathan namar ba ngaku munong yalam habaki breu kilayu i ya kene ka ambulans bangalasai bat ngalapen miru haki media bat hak tak kapor ki breu kilas dang banyo mesim kia fun ki perlok ki parajor kia fun kilo ki jor bat ki badai nasoru kia fun yang naki nong yalam seng halang baper le fun yang te dai nak tak kadau bang ngasih kemen bat ngasih yo mesim aduh kata-kata bang ngasih ya kene ka ambulans bat kajing tip jong aya kene ka ambulans hadu kini kisingi klerap sibun palat ya ki pajba jong kene ka dong kathan ki jengi
Bat ya kitu ki breu ki ba duna ya kata kayok kakot lay ngam nom trek ban sim nyang. Tenah pedang kita ki arp hutam ki nong yarap ke jonga ban lecit ya ki breu ki bakpang ngatrai tang si pongut ki basiu ya ke pitra. Ndrei nanta ngalut hi dalade nakapla ya ke ba ngai ya kita ki longying ki longsem ki ba ngai isan khmat ba kamlang ba kan hap ban pan lane ban siu te ki don hi katu keningut ki bat terwah ka bai pitron ndrai ngai kata ka khmat ka ba isan khmat ba ki de ki bru ki baduk sisa te ngong amlelai ya menta nya saya pej nda pilakot na ke jingpang te ki kemen ken kini ki nong pang bat ki ai masim su yang blai un ku ya pi te nganga pedang kata bu blai lada ku blai balai ngan poi hadu kene bangan yo sai ya ambulan ban sakri ya kadong kathan ke jingi dai nak ta kadau ba nadu kam sim bangal ong nadu mene ya pi ba ka jing sakri ke jonga dai banga sakri tang ban yo nong ya nu re ya nu ndai ka jing sakri ke jonga kalong ban sakri hok ya kejak benre ka jing tmu ke jonga ban ai kubor saki paj ba kalong ba sngab ha ki paj ba jong kadong kathan ngada don ki bapang ki basitong sabha kontak yang ya kaba ngalabu ya uni kontak senombar ha kane ka kali ya kaba pilak ban yo i lane pilak ban ya kendu ya kane kali pilak ban phone yang bat ka message ka jonga kalong syaki paj ba ya kaba kamtam syakini ki baduk ki barangli kerpat re kini ki baduk ki barangli namar ba kane ka jingduk kawan ra ru syaki jingyak dai nak ta kadau bang sabu ya kini ka ambulans ba kerpat ya kini kamtam ki baduk ba ki dai ban phone yang bat ngakloi ban yarap ya ki lah hakeno ka poru ngakloi ban yarap nrai lada pipang pistom kamtam kitu ki baduk ngam trek ban sim mbai nyang ya menta nrai ya kaba hadin pat yol si ha ka jinglong breu kadon ka jing duna nrai ya menta ngakerpat ya ki paj ba sengap ha kamtam itu ki baduk ki barangli ada fifun yang haru lelai fun kontak yang kenang ba mangangan yarap ya pi ban lecit ban lejba ya pi syaki hospital ba per jong kene kanong ba selong ba hang de hapo sopuas hoj ya kata pimla ban len ya ka bau breu bala sei ya kanu kamar ban yarap ya paj ba jong kadong kathan kajing kena kadang syaki wei pat ki breu nrai manga ngasai ya kene ka ambulans omdai bangan don ya kata ka jingmut ban ong ban yale lane ban ya ban pej ya kalawai nakemta ban yale election nrai ban ong ban yale lane ban ya kontes ya kata ke election hangate kamdon ya kata namar ba nyidai na yeng nyidai ki breu ki baduk ki barangli bat nyimdon kaspa kapheu kum ki wai nrai kamesim kadai kaspa bat kahajar ban yarap ya ki baduk ki barangli bat kamtam ya kaba ngasai ya kene ngatrai ha kejing yo i jong ki breu jong ki paj ba bang unu breu bala sei ya kamar lane ya kanu ka benta ban yarap ya ki baduk kamtam ban sakri ya kejat benreu kilai ibet ba unu la kwa ban yale election nrai mangapat ngamdon ya kata kamensim ban ong ban yale election nrai kamensim gujonga kalong bet ban yarap ya ki baduk bat kamtam ya ki baduk wasuk